Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Ka kam rep ha jylla la donkam ba ki paidbah ba nang kyntiew lyngba ki khun ki kti jong ki, namar ka por ka la palat. La dei ban ïarep bad shim kum ka kam kaba pynmih jackpot. Na ka liang u lad pathai khubor u wanrah ïa kawei ka khubor jong kawei ka longïing kaba rep jhur bun jait, khamtam u jhur phul kubi rong jyrngam. Kawei ka longkmie ka Kong Magrisha Kharkongor, kaba don 11 ngut ki khun bad ba shong ba sah ha Mylliem Mawpynthih. Ïa, naduh dang rit te long la skur mo da la hadien pat ba nga la ïa, la pioh ka skur nga la ïoh briew, te hadien te nga shu riap. 11 ngut. Bun. Nia kai. Ki shait khot ba dang. Ïa, ym shu ïa wai jong ki briew, ym don ka lum jong te. Mynta ïa ba ïarep ïa lade te shu ïa thung u sohlah, te u phul, te u broccoli, te u muli, te ïa thung ai khyndiat khyndiat. Ha ka shi snem phi ïarep katno tylli ki jait jingriap ne te ki jingthung? Don teng ka lum da ïa ïoh ban long ban shu buh kumta ba la ïa ïap thung kumthe, la ïa la man de, la ïa don teng teng ar sien lai sien dang ïoh. Kano jait an la bun jait mo long chuh wei te chuh thung uni ai kubi muli sohlah. Khasi Hills ryngkat bad u kurim jong ka, ki dei kiba im da ka kam rep jhur kiba bun jait ba ki rep. Katei ka longkmie ka dei ka nongrep kaba khlaiñ bha ban rep bun jait ki jhur hapdeng ki jhur Khasi ba ju rep paidbah bha ha jylla Meghalaya. Mynta ha ki lai snem ba la leit ki la pyrshang ban rep ïa u phul jyrngam uba tip kum u broccoli ïa ki mar rep ba ka thung kam ju ai dawai satia tang da ka sboh masi ne sboh sniang ka pyndonkam. Haba ïoh ban ïakren bad katei ka longïing ki ïathuh ha jylla Meghalaya dang duna ki nongrep ban ïarep ïa utei u phul jyrngam. Na ka liang katei ka longïing kaba la pyrshang ban rep ka shem ka long ka jingmyntoi bad u mih bha kumta ka la pynroi bad pynïar ïa katei ka kam rep jhur bad ki khun ki ïarap lang ryngkat ka jingbuh ki nongtrei ban buh ban daiñ. Ka Kong Magrisha ka ïathuh ha ka jingim nongrep naduh ba la hikai ki kmie ki kpa ka la im ban pynleit jingmut tang ïa ka rep namar ka sngewthuh tang ka kam kaba donkam tam ïa u briew ban im ba un ïoh bam. Haba bynrap ka Kong Mag Donkam ne ban ai dawai ne tang ka sboh? Ka dawai por dang rit ngi hap ai dawai, dang rit, dang rit dang thung kumti. Da la heh da dep khurnur kumti te ym ju ai dawai shuh re. Adi da ka sboh ai kan ba u bha kumne. Tang tang ïa uni aram ti da ka sboh balang ram ti tang tang da la ïa dep thung dep khurnur. Te la ïa pynkylla, ïa pdiam da ka um kumti, te ka sboh balang ïa thiah tre tre kumti ka mut la bha, ym dei da ka dawai ba bha kumne. Mynta phi ïa im beit tang da ka kam riap. Kam riap kan da riap riap, da riap kumne da la man de la dia kan. Ai la de la de ïa. Te phi bynta kumno ïa ka por phi ba phi ïa riap ïa ring. Kaba bat kali di chur, bat ko jur. Kumno phi bynta? Ta kan duk mynstep ruh la cha khim kam hai te ki khun ruh dang leit skul lut. Te mynstep teng teng pat da ngi shu bud nang trai mynshuwa mynstep ha ïing te ngi pynpait nang trai mynstep ha ïing. Te da la diap pat te nga la mih noh ñiew shiteng ïing te nga la lum mynstep nga bat rang khun ha miat nga leit sha lum. Te diap mynta da don pat 12 baje, 1 baje mynta ïa mih ïa khreh sa ban leit ïew pat. Ha ki por shuwa ba phin ïa sdang riap sa kumjuh ha shuwa phin ïa ban shong kha shong man. Kumno phi ïa trei kam, kumno phi ïa pynlong ïa ka kam riap? Ta kan duk mynshuwa ba shong leit pyrkhat ke kumno ban pynkdang ki khun mo ki khun ki la bun nang bun. Hati ka por lai ngut sa ngut khun la ïa don te jingbylla ruh teng teng da bylla kpa ruh 300 shi sngi. Te teng teng ki khun pat dih dur ruh dih dur lypa chan kaba 300 hai te ka por leit pyrkhat kane dang ai mo kam ban ïaleh mo. Teng teng da shu leit bylla da leit bylla sha ki briew ruh ym sngew im than re teng teng ïa riap pat ruh da shu riap da shu dih kumti ruh shu leit dih ïew ruh ym da sngew im than re. Te nga la pyrshang ma leit dih chur na sha ïew kan nang leit dih chur sha ïew pat te teng teng nga thied tu chur la ïew chur dkhar. Ym da ïaid re. Ym da ïaid da hadien nga poi jingmut noh kan, oh, la leh ba shu riap noh mo. Da riap ngi leit dih tu chur la chong te u leh ne man dih. Te man da ïa riap pat kumta da leit dih ïew u leh shia. Namar ïoh ïoh ba ding fresh kumne te. Ki roi ki par, ki ïoh jukut jukhiah. Te mynta kumno phi mutdur, phi sngewdur ïa ki khun hato, phi kwah ne em ba ki khun ba kin poi sha ka kam riap? Nga kwah kan kumta mo da ki la nang ki la stad ki leit skul mynta ruh nga kwah kumba ka kam riap ruh kin trei lang kan. Te dei ba ki ïa leit skul kumti sa change te ki ïoh shuti te nga ong ïa leit lang sha lum, leit trei lang sha lum, sha lyngkha u ki ïa smat ma. Te mynta imat na ki kam baroh ka dang lah ki kam riap. Ah, shibun hai kan ta ïa lei te mo. Kpa la apply kam la duk mynno kano ka kam pulit la leit mareh haduh ban la thait. Haduh ba la thait tang mareh kam pulit ngin ïa tang ba ïa form rong nga ani ko dang. La kam pulit san sien ruh sien pym ïoh te bha ba shu ïa riap. Da ïa riap pat te ka mut lang la ïa leit dih la dih ne te la kham da jingim. Mynta te ha ka jingriap te ha ka shi aïom katno te ka jingmih ka wan? Da riap la dih kumne te da u bha shia la lum te long. Ni mynta te batai da ka jingïoh namar mo ki khun ki la bun ka pisa ka donkam ka sngi. Te ban ong shi sniam te te noh shi te um nang batai re. Ka la biang hi ka long ka la shu. Mat ka biang ka kum ka jing ka kum jingdonkam ah. Jingbuh ki nongtrei ban buh ban daiñ. Ka Kong Magrisha Kaithu, ha ka jingim nongrim naduh ba la hikai ki kmie ki kpa ka la im ban pynleit jingmut tang ïa ka rem bad ka sngewthuh tang ka kam kaba donkam tam ïa u briew ban im ba un ïoh bam. Haba bynrap ka Kong Magrisha ka jingrep jong ka dei namar ka ïohi ba ka jingbylla jong ka sha ïewduh ban die jhur kam don jingïohnong. Namar la shah khñiot ïa ka dor bad bym biang bha ka dor ka mur kumta ka la sdang ban dur ïap da ka rep na ka bynta ban kyrshan ki khun ban leit skul. Shuh shuh ka ïathuh wat lada don ki khun ruh kam ju shongthait ka hikai lang ïa ki khun ban tip ïa ka rep namar ba ïoh bam. Hynrei ka jingkwah jong ka Kong Magrisha ka long ban ïoh ïa ka lum rep la jong ïa mynta ka shu wai ïa ka lum jong ki briew. Mynta kata ka longkmie ka dei ka briew kaba trei minot bha dang step phyrngap ka la poi sha lum bad la ka khoh u star u mohkhiew ban thung ban tep ha ka por shiteng sngi. Ka khreh ka khrum ban kit ki jhur ban leit die sha ïew jyllrud man ka sngi. Ka ïathuh ha ka jingrep jong ka ha ïing ha sem jong ki kim pat ïoh symbai na ki bor sorkar hynrei ki shu thied na ïew. Mynta kata ka longïing ki phai khmat ban biang ban bit ka rep ka riang bad ka ïew ka hat ryngkat ka dor ka mur khatduh ka Kong Magrisha Kharkongor ka ai mynsiem ïa ki samla pule kiba la pule kham shajrong ban shim ba ka dei ka kam kaba kordor ban ïa ka kam sorkar. Ka kam rep ka dei ka kam ba kordor tam bad ba khraw tam ban ym lah ban nujor ïa kiwei ki kam. Ba ïa ïoh lypa kumta mo. la block ïa u long ïa donkam kan men ïoh mo. Ynda ïa kiei te ngi dei ki kwah kan men ïoh mo. Te une pat u symbai u chur ban sa pynman mynta ba ngi ding shara hatai phi ai. Ti pat te ka mut ngi la long hi kan men pynman shu ïing lade shane ngi la shane lade kan shu ïing. Shane lade shu ïing. Ong kumno mo kan dur te haba ka shi khiat kumti ka lum te la ïa ka dei kwah ïa ban thung kan. Te kwah thung muli ne kwah thung phul ne kwah thung sohla ne ïa pynlong ïa leh lang kumta. Ïa kumne shi dei shi te ïa riap hai ta kine ki jait chur. Long ta u ma u kum ka chor ro ym pat ïa riap na ma. Te long ro ym long ngam tip te ma ngam pat riap re. Nga kwah ban pyrshang te. Tang shapoh mynta te dei shu riap kumte tang ban ïa dei tang shapoh Chilrut hai, Chilrut. Te kum phi i ka jingdawa ki paidbah ïoh ki jur ba riap riap. Ki dawa bha u, ki kwah bha ban bam, da ai lei kumne ba ding ot ba ding fresh kumne ki u, ki kwah bha ban tied. Ym don jingmar re haba ka dawai ruh tang ngi la batai ba ngi ai ba ki tang khyndiat khyndiat dang rit. Da la heh ngim ai dawai shuh, te ym don jingmar ngi ruh ngi bam ba dum ïa te. Bun bha nga kwah ban pynroi bha ïa ka jingriap. Sa ïa pyrshang ïa ba, sa ïa pyrshang ban ïa leit wad. Nga ruh nga ong kumta kan shu buh long ki khun samla long kim dei kan mduh chakri mia lada kim ïoh kam shane shata long ki dei ban pyrshang kan ban riap ruh. Namar kum shane nongkyndong ïa ki bun ki kmie kiba riap ka lyngkha ka bun. Te ym kwah kan mati khun samla kan shu shong ha ïing ban shu ïa, ai mo, ban kwah ïa kan mih sha bynta kan riap lang kan peit lang kan ban riap ban ïoh mo. Nga kwah bha ba ki khun ruh kin burom te shu buh nga ïa ngi riap kumne kwah ki khun ruh kin mo, kin riap lang kan. Dei long kumta ki lane ka ïoh ai te ki dei ban hikai kan ban riap mo. Ki la pule lei te ki kumut ki la kham nang. Dei ba kum kiti ki ban ai hikai shuh ïa ma ban ïa ruh ban ïa kham nang shuh shuh ban riap. Te ïa kum ka ïing sem long, kum ïa dei long ba ïa rep ne, ïa pyndim ïa ka ïing ka sem, ïa pisa ïa ki khun, ïa la pyndap ïa ki jingdonkam ïing te mut long ba sorkar ka dei ban peit kham ha ïa ki nongkyndong ba rep, ba im ba rep, mut kin kham ai ka ngi leit sha block, ngi wad ka lad pyntai ïa ki kam rep ngi pynroi kham bun, ba kin ïa ai ki symbai kham ha, ba kin ïa ïoh ban thung spot dawai ki ngi long ka dei ban kham peit kham ha da. Tang tang ka dor ka mur ha ïew ba leit dei ruh tang tang ka dor ka tan, tang tang dei ïa rep ruh. Na lah ruh ban pynmih ka bai rep, ka bai seng ba bun, ba lut ba bun. Te kwah ka sorkar kan kham peit kham ha namar mynta ki nongrep namar ki nong ka kam rep ka dei bud lum ïa ki jait bynriew baroh kawei. At ba mynshuwa por ding khynnah mynta ka mut nga ruh nga la khlad nga pa ding rit te nga mih shu ong riap riap mo nga riap. Nga riap teng teng la leit die muli ha ïew teng teng mynshuwa hap da shu bret. Hap shu bret trai long tip te ka por te kumno tip sorkar ka bishar kumno ka leh kumno ruh nga ngam pat tip te ka por. Te kum mynta te da leit die ha ïew long ki thied hi ma te ma teng teng mynta la dep chim ka mar mynta ki la rah sha kudam poi sha kudam mynta ki so ki ong une u chur ba long kumta ba long kumne teng teng ngi shah khñiot te. Uba shu thoh tang malu mala ym pat thoh bha ruh la ki la bret ki la kyntait. Te to ïoh jingmyntoi lano kan te ban riap. Te nga ong mynta ka kyrpad ka sorkar ka ba kan peit bha ka ïa ba riap ba da khum peit ka sorkar da khum peit ki u dor ka ïa ki chur kiba ngi rap te kumno myntoi da ban riap. Da riap te khyndiat ngi leh ban pyndonkam da teng teng da ngi leh riap shibun pat ngi leh die ha ïew ruh long kumti ka dor, long, da kham biang ka. Ha ka nyngkong dei kata ban don jaka puta ban riap. Ngi hap wai.